khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Mission Director ka DREAM Project, u Bah Francis Kharshiing, u la ong bunsien ki khynnah ki ngop ha u drok namar kim kwah ba ki kmie ki kpa kin sma. Hynrei kim tip ba shisien ba la ngop ha une u jingdih ka buh jingma ïa ka jingim jong ki. Ïa kine ki kyntien u Bah Francis u la pynpaw haba ai jingkren hadien ba ki samla pule ki la dep ai jinghikai shaphang kumno ban ïakhun pyrshah ïa u drok, kaba la long mynta ka sngi ha khmat ka dukan Mahari kaba don ha Motphran. Ïa kane ka program la pynlong da ka lympung Seng Kynthei ha ka jingïatreilang bad ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission bad u Matter Multipurpose Cooperative. Ha kane ka program ki samla pule na kylleng ka sor Shillong ki la ïoh ban ai ïa ka drama lyngkot shaphang ka jingngop kawei ka samla kynthei ïa u drok. Bad kane ka samla ka la wan phai sha ïing hadien ba ki bahaïing hasem ki la leit ban shimti ïa ka haba ka la shong marwei ha ka jaka paidbah. Yeah, good morning. Good morning. Ya, bha ne? Ne, wanrah shawa ri to. Balei da phi? Balei phi ki kmie ba nga wanrah sha ïa i duh ha ka shong ne? Ngan leh ïa phi ruh kumjuh, tang lada phi trei shitom kumba trei i duh. Da phi, balei phi shini utai para? Ini le bishni bishni le ke bara, bara kata ruh beli itu, kata ruh kata jong ka, kata ni. Kerja ruh phi de, bishni balang de. Kerja ni memang kumno ko ai ha. Kerja ni na, dah. Oi, oi, la wan ka, wan ka ngi. Peit khun, nga kwah ïa phi ba phin thep kane ka kam. Kam dei kane ka kam kaba nga kwah ban trei. Te phi leh aïu pat, phi shu shah kumne shu shaneng, phin tang la jam. Nga la thep ei ka long ngam pat ïoh jingtip ei na pat de. Ni la duk khun, phi la rangbah noh. Nga ngeit kumno ban lei ban sngewthuh ïa phi. Ni, mat kane te, kano kane ko ban sngewthuh noh. Peit khun shane, peit kum i duh kein. Peit ha ka trei shitom, ka dei sma ka ban pule kot. Ym dei ka matha ka shu shang beit shu shaneng kyntam kynjam. Ma khun mei wa ju ju ni nga wi tu. Ni, mat kane kan la lei ei ni. Ka la phi, ka la lei kumta. Nga shaniah kein tang ba. Tang ba balei, ba la phi ïa nga ruh. Ka ïa hai tai. Ka da phi ka ba ka la leh bakla sha ba palat ba ngi khlem don ka por khun ba ngin don nangta bad phi ban ïakren ïakhana bad phi khun. Khun, wat ju duh jingkyrmen, ka dang don ka lad ïa phi ba phin kylla. Phai sha U Blei khun. Ba ngi ka sorkar ka kwah ka trei shitom ban leh katba lah ban duh pynsa. Haba nyngkong haba i kong Thailand, kata Thailand i phone ïa nga, ïa ba i kwah ban ïaleh ka awareness program na ka bynta kane ka kam kaba mynta kaba la jyllei hapoh ka ri jong ngi, khamtam kane ka ong ïa ka. Kane ka jingjyllei jong u jingsniew jong u drok. Te nga da kmen ma namar ba ngam poi pyrkhat i briew kiba la rangbah, ba la shemphang, ba la ïaid shakhmat, ki dang ïa don ïa kata ka bor ban ïa long. Te mar shu pyntip ma i ba i kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalang ngi da kmen, nga da kmen ba ngi ha office report ngi la ïa mareh, ngi la ïa shong ki meeting, ar lai tylli ki meeting. Bad kine ki riew kynthei, ki riew khraw jong ka jaitbynriew jong ngi, ba ngi ha khmat ki la wan. Bad nga sngap shuh ba ki ong ba ki kloi ban ïatrei lang bad ngi na ka bynta ka jingbha jong ka ri, jong ka jong ngi. Te haba kumta ngi wut wut ngi la ïadon kita ka jingïalang. Te nga ïa pynïadei lang ma kane ka NGO jong ka YouMatters, jong Kong Ria ka Surong, la ïa nongrum jong ïa wut ka. Te mynta ngi la ïadon lang ha kajuh ka por kum ka kam ba ngi leh na ka DREAM. Ngi wanlam ïa ki khynnah na ki college bapher bapher hapoh kane ka ri, sor jong ngi ba kin ïatrei lang bad ka DREAM Mission. Te ngi hikai ïa ki kumno ba kin long ki lamphrang, kum ki ambassador na ka bynta ka awareness campaign ban pyntip ïa ki para, ïa ki paralok jong ki, ki para shong klas jong ki, ïa ki skul, ïa ki shnong ki thaw. Ha ka bor ba bit, la ka jong ka bor jong ki, jong ki don. Te kine ki khynnah samla mynta nga sngewsarong ma ki ïadon mynta ki la ïa practice, ki la pynbiang, ki la sngewthuh ka jingdonkam jong kane ka kam kaba tap luk ïa ka ri jong ngi, bad ki la kloi ban pyni la ki sap ki thong kumno ban ïakren, ban ïa pynjngai ïa une u. Te nga khublei shibun ïa kine ki student bor ba ha kane ka ri jong ngi, da ka bor jong kine ki samla, pynba ka jingïa support jong kine ki kynthei, ki lympung ka seng kynthei bad kiwei kiwei ki NGOs ki ïatrei ba ki lah ban pynduh pyndam ïa une u drugs ha ka ri jong ngi. Khublei tang kine ki ktien, khublei shibun. Lai taïew da ka la long palat pud, ngi sa, ki kmie ki kpa ki sa ïohi ki khun ki la ngat u drugs. Haba kumta kin leh kumno? Ka jingsngewlehraiñ ïa ka ïing ka sem, ka jingsngewlehraiñ ba ka ïing jong ki u don khynnah ba dih drugs. Te kin wad jingïarap ha kano rukom? Ïano kin kren, ïano kin wad ban kin pyntip ki rangbah shnong sngewlehraiñ, ban pyntip ki para marjan ba ki khun jong nga u ba dih drugs. Kumno ngan ïoh ka jingïarap ban pyntip? Ym don lad, ym don lynti, ym plie lad, ym plie lynti. Te ka DREAM ha kane ka la wanrah da kawei ka buit kaban ïarap ïa ki kmie ki kpa. Ngi la shna ki calendar bad ruh hapoh ki calendar ngi la buh ki QR code. Kine ki QR code mynta ngi la ïa shna da ki stickers. Te hap lada lap kano kano ka jingjia, kano kano kaba ki khun ne ki bahaïing ne ki paralok kiba ngat hapoh kane ka ïew ba kin wad hangno ba kin ïoh jingsumar. Ki shu scan, ki shu hap shu scan ïa kane ka QR code. Mar shu scan kane ka QR code kan sa mih ka list jong ki rehab centers. Kiba ñiah Rapido. Bun sien ngi la lap, bun sien ngi la lap ba ki, bun sien ngi la lap ba ki kmie ki kpa jong ngi kim lap, kim lap ha kano rukom ba ki khynnah jong ngi ki ngop ha u drugs. Haba u khun teng teng kine ki khynnah samla ki leit bam khana ne ki ïa leh sngewbha, teng teng ki ïa dih beer, teng teng ki ïa dih kine ki. La wan ha ïing la sma, la sma mano mano. Te da ki la sma ki kpa te ki la lah ban sneng ban khraw ki khun ki. Hynrei haba ka long kumta pat de, bun sien ki don ki khynnah pat de ban kiar na ka jingsma ki leit sha u drugs. U drugs u lait na ka jingsma. Hynrei ka jingsniew kaba shyrkhei bha, ka jingsniew haba ki ngat u drugs. Te ka ïaid shi taïew, ka ïaid ar taïew, ki kmie ki kpa ruh kim tip. Kine ki khun ki wan, ki leit ki wan, ngim ju tip ba ki dih aïu, ki kumba ki khynnah kiba tip briew tip Blei. Ki list jong ki rehab center baroh khoit kiba don hapoh Meghalaya. Bad hangne ki don ki kyrteng, ki don haei ki rehab, bad haei ka contact number, ka phone number jong ki. Te kane ka jingïarap ka ngi kwah ban ïa sangeh tang hapoh ki ïing ki sem, ïa tang hapoh ki calendar. Ngi kwah, ngi kyrpad ïa kine ki Rapido, ba ñiah Rapido, ba ñiah taxi, ban sngewbha ban tah lem ïa kine ki QR code ki bike ne ki kali jong ki. Naba tah ïa kane kan long ka jingïarap, kan long kaba pynmyntoi ïa kino kino ki ïing ki sem, ïa kino kino ki bahaïing bahasem ne ki paralok kiba ngat ha aïu ba kwah ka jingïarap. Da lyngba da kaba shu scan ïa kane kin lap ïa baroh ka jingtip shaphang kine ki rehab center. Khublei shibun. Ka biang ka mon ba ngin ïarap ïa ki, hynrei ngi beiñ phuh ïa ki. Te Ngim pat lah ban remove ïa kata ka stigma kaba ki ong, ïa kata ka discrimination kaba ki ong ha kane ka society ka jong ngi. Ngi sngew ka kumba lada kam don uba dih ha ïing jong nga ka mut ngam kwah ban ïarap ïa kiwei. Ka ju long kumta na ka por sha ka por. Hynrei ngi ïohi pat ba bun ki khun samla ki ngop. Balei ki ngop? Ngi la ju kylli ïa ki kaei kaba pynlong ïa ki ba ki leit ngop ha uta u kynja jingdih uba ïalam bakla ïa ka jingim ka jong ki. Lada phi la ïohi khyndiat ïa ka skit kaba ki la perform ki khynnah, ba ngi ïohi ba kumno kato ka khynnah ka leit ngop. Ka ngop ha u samla. Lane u samla u ngop ha ka samla, ka lah ban long ha kano kano ka bynta jong ka jingim, lada ka long ha ka relationship problem, la ka long ha ka financial problem, la ka long ha ka jingïakynduh paralok. Mo, kumba ki ong, katba ki khynnah ki dang sdang ban leh kita ka peer educators, peer pressure kaba ki kloi ba kin ngop ha. Te hynrei kam pher, lada ngi hi na ïing ngi lah kum ki kmie ki kpa, ngi la ju kren barabor, ngi la ju leh ïa ki awareness programs kum ïa ki school kiei kiei, hynrei ngi klet noh pat ïa ki kmie ki kpa. Hynrei nga sngewthuh ba kaba kongsan eh ka long ba ma ngi ki kmie ki kpa kumno ngin ïohi ïa kata ka jingkylla jong ki khun ki jong ngi ha ïing, ha ka jingïaid ka jingïeng ka jong ki, ha ka rukom bam ka jong ki. Namar ba teng teng une uba la ngop ha ka heroin, ba ngop ha u drugs, teng teng lada ki rung ha ïing kim don ka jingsma. Te at an early stage ne ha kaba sdang eh ngim lah ban ïohi, ngim lah ban ithuh. It is very difficult ban identify. Nga next khat nga kyrpad ïa ruh ïa ki kmie ki kpa kiba ïaid lynti, kiba leit ïew mynta, ïoh phi shu ïohsngew shi kyntien ar kyntien da kane ka jingkren ka jong ngi, ba phin shu sngap bad ban sngewthuh lang ba kane ka pyrthei kaba ngi im mynta kam dei kaba suk, kam dei kaba ngi ong ka mental health ka jong ngi kaba ngi ong ba kam dei kaba suk, hynrei ki bun kiei kiei ki bun kiei kiei ki jingshem when it comes to education, ha ka liang ka jingpule, la ka long ha ka liang jong ka financial kumba nga la lam khmat na khmat, na ka liang jong ki paralok ba kumno ba ki dei ban jied. Te ngin hikai hi ruh ki khun samla ba ka dei kata ka jingjied ka jong phi, lada phi jied ïa ka lynti kaba shisha, ïa kaba dei, kaba phi sngewthuh ba kane kan ïalam ïa phi sha kata ka jingjop, ïaid ïa kata, hynrei lada phi ba la bakla, ka mut ka la eh ban ba phah ïa u kynjri, namar kumba la ong ka jingpak, ka jingpei drugs ka la long ka jingpang.